Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kabul. Ka machine ka balas snaker pang ka bakham Skhem, kham step, kham klan, bat baduna bam umpnyang. Phone hagini ki number khandai hinyo saw not lai san lani khandai hinriu iwei san prasaw hinyo san hinyo. U Dr. Lichumu Timuri, MBBS, MD Medicine, DM Cardiology. U Dr. Ubasumar Klongsnam Bat Kithitsnam. Ons dang yaka jingsumar na duka shiterik ulbeat arajar arfusan Hawallan Hospital Shillong. Ki Padba Kamalim constituency kilaimi rinti nadu kopor menstep ban thep ye ka vote jongki bat ki bakhambun e ki bela yenglan nadu menstep kadai ha umlingka nangta ka jinga thep vote kala nang ya shashad ha khat armer polling station ha nongbet polling station bat shakiwei pat ki polling station ha nongbet polling station ngilayo banyakran bat ukertong kaseng NPP na melim uba F Kharkongor bat ulapan pau ka Sngewskhem ba ki Padba ken ai ka jingshania hau bat unyo ya ka jingjob badan buram. Bóc mà. Wellington. Nakaliang jong ka parti ba nakaliang jong kandidat hingi dan ka Jingkyrmen ka Skhem nomor ba amtang mga kandidat ba tristam rai nakaliang jong ka parti po jinglam ba hamlet sendoling ba Daniel thank you ki parti worker kentup nado ki village level berak lai tristam ba Jingkyrmen Skhem ba yung pajusyam kum ka campaign ka ba ki campaign menta ki ba hang si ngirung i pelong ka ba khatsan kan rotli meeting hang simiet Jingkyrmen ba nginyo abad kai usok juncap hang ni ka kanti wamta